Hanyut Rap Youth Council haka arpau santarik nailar araja arpau lai kaladawa naka menteri katanat kakwat kakya bantokit ya ka permanent residential certificate jong ki sau sangut ki barjala ki balami kerteng haka thup banlait pule MBBS naka bha jong ka sorkar jala Meghalaya. U Presiden ki HYC uba Robert Jun Kharjarin habakran shakilat pathai khobor ulaong bakini ki barjala ki bami kerteng haka thup banlait pule MBBS naka bha jong ka sorkar jala lasuba bakila bandai naka jala Assam. Katkum ke jingong uba Kharjarin kini ki barjala omdei baki apply ya ka baha tang naka jala Meghalaya henry ki apply wat naka jala Manipur ru kaseng kala dawa naka sorkar bakam dei ban ai ka jing manjur katba ompat penlong ya ka jing tokit halor ka PRC jongki namar bakane kan long kumba pendu ya ka hok jongki ba ka jala nakaliang jong kaseng hadin mangi la yo jing tip ba hakane ka jing tab ya ki sip namta banlait puli ya ka MBBS course haki institution ki bopher ki bawan na ka state pool lani na ka ni ka kuota jong ka state nilayo jintip ba naka open category ya ka ba lala ban tab da ki bomdei ki tribal ki ladon kumba saula ne sangot ki beriu ki ba ka jinglong permanent resident ke jongki na po jong ka jalam makhlia kampat long ka batikena hanrei ki la apply ya ka ne ka seat na ka makhlia state but ka ba snow longo kolong ba kilami ka kerteng ke jongki ha ka ne ka list ho ngimpat ong bahadu menta baka government kala approve ya ka kerteng ke jongki hanrei kini ki breu ki ba ki bom semladei na ka jeb breu khasi la ne jeb breu garo ki la apply na ka makhlia bat ki ladon haka list ngem numpat ong ba ki layo nomor hadu menta na kalian jong ka state government kampat semla approve hanrei kilami ya ka list kawai kini bensung thu sai kolong ba ki breu ki bala ban apply ya kini ki seat ki habandi ki permanent resident jongka jala kabumut kidi ki breu ki badai ki bala syong lasa lani kita ki trairi ki traimuluk hapo jongka jala mekhlia light na ki trairi traimuluk ala da ki don ki barjala ki bala ban apply hani kumut ki haban yo ya katu PRC ka permanent resident certificate na ki DC office lani na ki sub divisional office ngamtip haki babon ki district ki lek kumdo andai lada penpej bahang kum po is hasil lai ka jing ai ya ka PRC kalong ka ba benia na beli ki dan sibun ki AKA ki ba ki habban da inquiry ki ba habban da pej benia kamlong ka basuk ban suyo ya ki PRC wat kini ki khun jong kini ki government employee mo ki bawan tri ha po jong ka jalam khleru lada ka permanent resident ni jong ki kadina sawi kim ju yo ban apply ya ki seat na po me khlia tenri ka balungo kalong ba ki don ko ba saula ne sangot ya ka bangim tre ban jeri hirteng ki jong ki kini ki beriu la suba ba ki dei na po ka jala sam bat kumno ki layo ya ki kot kisla na po me khlia bat ni subaru ba kilayo wat ya PRC ru napo karohil tienda ki yo ya ni PRC ki apply ya ni kisit bat kani kalong ka AKA ke bana kalian jong seng ngim la ban pleng talili ru na beli lada kini ki beriu ki badai na parsala ki ba shuyo ya ki kot isla leng ba ka dubious min lani da ka ba shu le tu kalong kabumut kalong ka pendu no ya ka hok jong ki trai jala jongi ya kini ki sit la thip da sarkar lani la siu da sarkar kabamut ba ki pajba jong ka jalam khlia leng ba ki khajana ki thip ya kani ka sit te ka jingkali kalong kumno kini ki poiwer ki ba shuwan kin sim ka bu ya kata ka bha jong ka jalam khlia nilayo ro jingtip ba kini ki ju ki breu omdei tang ba ki apply ro nam po me khlia re ki apply ro wat na ka jalam Manipur kabamut ba ka jinglong PRC ki jong kiru kalong ka bom tikna lagi de ki PRC jong ka Manipur ni ki PRC jong ka Meghalaya ne ki de ki PRC jong ki wei ki jala ni ki la bandiru ki Bangladeshi ngimtip ya ka jinglong resident ke jong ki
Namun boleh na po Manipuru iyo jikip bagi apply na po Meghalaya ro pila apply. Pinumla bandon dual lani bandon artili ki permanent residential certificate. Pila bandon ka way ke PRC bat ka way ka residential o ka temporary residential certificate. Ri ban ong ba pidi permanent resident na artili ki jala ka bom na along kata. Ka bom na along hai ro em. Ti nakalian jo paseng ngila yo ye kini ki jingtip ngila ye kendu ya ka health ministers ban inquiry ya kan kam. Benumpat ai ya kanu ka approval klaim dah thokit bania ya ka credential ya ka jinglong permanent residential ka jongki na beli kumbang ong ba lada ka Meghalaya ka ai saulan ni sansit sya kini gibru ka mod saulan ni sangut kinong song snong pokura jong ka Meghalaya ka ladu no ya ka sit ka jongki ti sakwe ko phiti habangi phai sya kani ka kendrum kendram ka bami hapo jong ka health department menta ka wingi mla ban len kalong ba kadi gajing senjor jong kibor kibo per ha ka jing perking ban pek ya ka jing rung bat ya ka jing yosa jong kibreu kibawan nabar kumba pitip kumba menta ka LP ru imdon ka MRSSA ru 4 menteri kam adu menta ka Directorate of Infiltration ki jongi ru philayo I hidala ki jong ki khmat na kapor sa kapor ki long ki ba senjor ki dekhot jong ki seng bahlang ki ba per ni hab ban shwe be thong ye kini ki poiwir ki barung bi an na ka wi ka por sa wi ka por na blei kani ka system ka bangi don hadu menta kam pat biang pura ban yata ya kini ki bro bikin room ka jala ka jong anda kila yo room kila yo shong si banai ka ba kile ka I kalong ba kilek ban shong ha kini ki snong ki bala don bun pa kini ki poiwir ti kidon kisnong le se laka de po khasihil lani sya po garohil ya kaba ya ki kamrang pa snong labat da ki bomde ki trairi tremulu mo la fin pe ya po khasihil ro hil kidon bun ki coach ki hajong ki rabha ki garo ki lani wat kidon tribal ro ki balabat ya kini ki kam snong kap thau ti kini para maki kini arab ban ai ki kot kisla pat kitang sulayo ikot kisla kasuk iki banyo adhar kasuk iki banyo epic lani pat kiwi ikot kisla ti ka jing bom don jong kanu ka kendon ka basai har badi bat ka jing yo ya ka PRC ka bu jing ya ka jalahi berkuwi menta kin kilim ya ke MBBS seat kila ban kilim ke engineer seat kila ru ban kilim sudan ya ki reservation kuota ru aga jing thap kam tham jam lengba ka open category lani lengba kino ki reserve category ni la yo I ya ka jing yo thit chaka jong ki babon ki breu la ki de ki try la de ki rulum ni ki bom de rulum kuma thamrak marwet ba de ki wi chaka ti ka por kala de ya ka sarkar ba ka hab anwan ra no ya ka kendon ka basai ha ka bade pat ka PRC ka jingkwa jongi ka sing kalong ba ban IPRC no ki breu khamtam ki bom de ki trairi mulu ka bangingi kwa kalong ba lakum do ki de ban shong hapo ka jala om dunaya ka arkosna lani ki kimi ki pa ki jongki kala shong la sa ne om dunaya ka hapo prasna no boleh kumba ong ki banyo epic ka suk perthemta kisa namar banyo epic ki don kaman pensya ba ki don sispa propose ni ordinary resident la yo epic ti la datang la yo epic la ai no PRC ka bu jing ya ka jala ha bun kalian tina kalian jong ga seng ni dawa yang sokar ba kadi ban penmi no ya ka notification ke bobiang lani ye ki kendon ke bobiang ki ban patai sai ha kanu kadur kini ki poiwer poi hap ki balawan ha Meghalaya kin yo ya ka PRC abli ka PRC ka connect sabun ki ka connect sa jing yo kam yo jam ka connect sa kaban claim ye kini ki reservation kata ka connect sa kaban hit ya khandu ka siap ka connect ru wat ha ka trading license ba yo ki jekam ti ka por kala dei ya ka Meghalaya bakan wara ya ki kendon ki bobiang ha ka badi pat ke PRC no beli menta kini ki beriu ki lai jan yo ni la banong mo ban sim ye ki MBBS seat ki jongi stang kan no kendrung ha reservation policy kendrung ha ki wi ku gi jaka. Okay.